menakani hak assembly kabla hak jisang ala depan admit ya ka resolution ka jonga hak beri bat ka Jingiakhih baka jingthu juga government ban pentrikam ya ka Meghalaya education grant te ngam simla yo lat nomor ba kapor song dorbar ka lingkot han mo ka timing ka lingkot te bat ngalas ngodiau shisha to kasi bangam simla yo lat tigai bang lale ngala share ya katu ka jingpen kre ka jungan na kamta ka miji shaki press dan rengam iba pini te kalong ka bodon kam ke ba pin mi ke nya katu ka statement ka bang la ip pin puli yang tu pin sasotu hang tu ka ka nongrim jong ka party hang tu ngila kren shai ngila kren ya ka education hi bro koi ha ngila keren ya ka jinglong ka jingman jong ka education tengah try la pin poli ya ka tu ka resolution ka bangla pankre bangla share ki shafisia ki press kan yara pi pin soto ya ka nongrim ka jingi kom ka party hakabri ba ka jingi amdai tang jong ki dipsit pi na report pin ya keren hapo assembly to question or ngiyo man keren tangi dipsit school teachers ne dipsit system dan re hakani ka resolution ka bangi ngila pankre kom ka party ngila address ya baru all types of teachers mot baru ki category jungki Nonghikai ngila keren lot kabumut pa party ji kamlong concern tangi ki deficit school teachers ring ngilong concern ki SSA teachers ngilong concern ki ad hoc teachers baru badi ka entire education department dan education sector te larang keren ni katakan sempor te nakata daw ba bha pi pet ya kutuka statement ka bangla share ka Ardent Media's group shim na kato penmi ya kato kajing keren kajing pi ka kabaningkong hi keren da kajing sokhya kajing ni ka party ka education namang ni sotho ba ka problem ka education kam dei ka ba long simple ka long complicated complex ni ma kam dei ka basuk lemda ka sarkar ka accord ya ka education as a priority haka sarkar sotho lemda ka sarkar ka shim ya ka education ko ka priority ka daw ba hi kalong ba ka sarkar ka bajukam bangi piang ka pisa lei ki se ko be na ka por support ka daw ba ka ba penong ka di ba ka sarkar ka kerdu pisa ka sarkar la pipuli ka tu ka ka bangi pen kre na ka party ya bri education ka ni ka exercise ka ba ka sarkar man ta ka le ka dei tang kumno ban persang ban handle ya kata ka financial crisis ka jungki kadi ka financial crisis ka baka sarkar ke kedu na kata daw kamla ban siu tulo baka jingthu jo ka sarkar hi kalong ban pendu no ke deficit system but ye gini deficit system ban shuai no tang ka kenja lomsam grant te kata hi kapani baka sarkar ka kedu bisa haka jaka baka sarkar la ka sarkar ka snu shisha baka biang ka bor bisa kadi ban upgrade ye gini ki ad hoc but ki SSA teachers haka level jo ki deficit school teachers rega baka sarkar man kani ka tmu bale ka downgrade ye ki deficit school teachers but kawanra haka level jo kini ki jo ki level but kanum don shu kata ka disparity haka bri but ka salary structure tama kam de ka skill kam de ka basic skill ka de be ka lump sum grant te hangta pin so thu kata ka di ka tau ba kapag sarkar tenrei kumo ipis new box ni kami open ni tai ngawan rai kani kum resolution namar nga kwa bangin ni tai kam dei tang kum motion hi te kan bha ba phin puli ka to kapang la pha phin sayo ban narit let's say kani issue haka news channel ka jong hi